Nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok ki jong nga kiba ju sngap na kawei ka por sha kawei ka por ïa kaei kaba nga ju wanrah ha kane ka channel. Te kaei kaba nga kwah ba ngan share lem sha phi ha kane ka sngi ka long ba kiba bun hi na pdeng jong ngi, lada ngi heh kpoh, ngi kwah ba ka kpoh jong ngi kan ym heh, namar ba kum ki briew lada ngi phong jaiñ ruh ka mut ym itynnad, bad lada heh kpoh than ka mut kam don jingitynnad. Te lada don na pdeng jong phi kiba kwah ban tip ïa kata, te kan long ka jingmyntoi ïa phi ba phin leh ïa kane. Kaei kaba ngan ong ïa phi kam dei kaba eh, hynrei ka dei kaba suk bha kaba phi lah ban pyntreikam ïa ka man la ka sngi. Te lada phi heh kpoh, kaei kaban pynrit ïa ka kpoh ka jong phi? Ha ka por ba phi dep ban bam ja, mar syn dep bam ja, wat ju dih um. Shuwa ba phin bam ja ruh, lada phi kwah ban dih um, phi dei ban dih shuwa 1 kynta shuwa sa dih, bad lada phi kwah ban dih um ruh, ka mut hadien 1 kynta phin sa dih um. Lada phi kwah ban dih um kumto mar syn dep bam ja, te dih tang khyndiat, tang shi kham duna ïa ka shi pawa klat ruh, dih khyndiat, te ka mut kam lei lei. Te hynrei lada lah bha ba nai dih hi ruh, hynrei dih pat hadien ynda la dap 1 kynta. Te ka mut kan ïarap ïa phi ban ym pynheh ïa ka kpoh ka jong phi. Te lada phi ïai leh kumta barabor, ka mut kan sa poi ka por ba ka kpoh jong phi kan sa rit la ka rit. Bad ka long ruh ka jingmyntoi ba lada phim dih um mar syn dep bam ja, kan ïarap ruh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Namar kine ki briew kiba ju bam ja, ki dih artat bad ka um, ka wanrah ruh ïa ka jingpang gastric. Te pynmlien, hooid, shi sngi ar sngi, shi taïew ar taïew, kan shem jingeh ïa phi ba phin leh kumta lada phi ju pynmlien ban dih um artat, ban bam ja artat. Hynrei lada phi la pynmlien pat, ka mut phin sa lah hi, bad kan wanrah ruh ïa ka jingkoit ka jingkhiah ha ka met ka jong phi. Te kan myntoi shibun. Te leh ïa kane kan wanrah ïa ka jingkyrkhu na ka bynta ka met ka jong phi, bad ha kajuh ka por ruh na ka bynta kaba nga la ïathuh ïa phi ba ban lait na ka jingheh kpoh. Te khublei shibun, ngan sa ai shibun kiei kiei ki jingpyntip ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah ruh bad kiwei kiwei de. Te to U Blei un don ryngkat bad phi. Khublei shibun.